Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha ka MCS Gospel Preaching Channel. Bad ka khubor kaba ngi wanrah mynta ka sngi ka dei shaphang u kpa jong ka jingngeit. U Abraham lane Abram mynshuwa u dei u kpa jong ka jingngeit ha ka Baibl. U Blei u la hukum ïa u ban ïehnoh ïa la ka ri bad kiba ha ïing ha sem ban leit sha ka ri Kanaan. Ïa kaba u la kohnguh da ka jingngeit. U la pdiang ïa ka kular jong U Blei ba kin long ka jaitbynriew bakhraw. Wat la ma u bad ka tnga jong u ka Sara ki la tymmen. Ha ka kitab Jenesis lynnong ba 12 ngi shem ïa ka jingkhot U Blei ïa u Abraham. U Blei u la kular ïa u Abraham ban pynlong ïa u ka jaitbynriew kaba khraw. Wat la u don 75 snem ka rta. U la leit noh na Haran lem bad ka Sara ka tnga jong u bad u Lot sha Kanaan. Da kaba kohnguh ïa ka jingkhot U Blei, u Abraham u la rung sha ka ri kumba U Blei u la hukum ïa u. Naduh kaba sdang eh, kiei kiei imat kumba kim ïaid beit ha u. U la poi ha ka jaka kaba U Blei u la phah ïa u ban leit. Hynrei katkum ka Baibl, Jenesis 12:6 ngi shem, ki nong Kanaan ki la don lypa hangta. Ki nongmane blei thaw la tip ïa ki kum kiba runar bad ki riewïaleh. Khlem jinglyngngoh ba tang mar shu poi u Abraham hangta, U Trai u la paw ha u bad u la ong, ha ka pateng jong me ngan ai ïa kane ka ri. Ngi lah ban shem Jenesis 12:7. U Abraham u la ïoh ruh ïa ka jingkular na U Blei. U Abraham u la shaniah ha U Trai. U Blei u la pynïasoh ïa u bad ka jingkular ba kin ïoh pateng. Wat la ka Sara ka long kaba lyngkhi, U Blei u la ai ïa u Isak ha ka rta kaba tymmen. Bad U Blei u la buh ka jutang hapdeng u Abraham da kaba ong, to khmied mynta sha bneng bad to ñiew ïa ki khlur, lada me lah ban ñiew ïa ki, kumta keiñ yn long u symbai jong me. Jenesis 15:5. Bad U Trai u la teh ka jutang bad u Abraham u da ong, ha u symbai jong me nga la ai ïa kane ka ri, naduh ka wah ri Ijipt haduh ka wah bah kaba ka wah Euphrates. Jenesis 15:18. Hynrei kaba kham sngewtynnat shaphang ka jingngeit u Abraham, ïa kaba U Blei u la tynjuh ïa u Abraham da kaba u la hukum bad ong, to shim mynta ïa la u khun, u khun ba marwei jong me, keiñ u Isak, ïa uba me la ïeit eh. To khie leit ruh sha ka ri Moriah bad to da kñia ïa u hangta kum ka jingainguh thang. Halor uwei na kita ki lum ïa uba ngan ïathuh ha me. Jenesis 22:2. U Abraham u la kohnguh ïa kaba U Blei u la hukum. Hynrei U Blei u la pynsangeh ïa u namar u la ïoh ïa ka jingngeit. Lyngba ka jingkohnguh bad ngeit skhem ka jong u Abraham, U Trai u la ong pat, da kaba kyrkhu ngan da kyrkhu shisha ïa me, bad da kaba pynroi ngan da pynroi shisha ïa u symbai jong me kat ki khlur bneng, bad kum u shyiap uba harud ka duriaw, bad u symbai jong me un ïoh bat ha lade ïa ki khyrdop ki nongshun jong u, bad ha u symbai jong me ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin ïa pynkyrkhu ïa lade, naba me la kohnguh ïa ka ktien jong nga. Ngi lah ban shem Jenesis 22:17 haduh 18. Bad U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham ha ka spah bad ka jingim. Kaei kaba sngewtynnat ba ngin ïohi hangne shaphang ka jingngeit jong u Abraham bad ka Sarah. Wat ha ka rta kaba 190 snem jong ki, ki ïoh ïa u khun shynrang u Isaak. Te kumta para shakri ha u Trai Jisu Khrist, to ngin bud ïa ka nuksa u Abraham, uba long u kpa ka jingngeit, ba ngin don ka jingngeit skhem haba ngi shakri ïa u Trai. Wat hapdeng ki jingeh, ki jingtynjuh ba ngi ïashem, ngeit skhem ba u Jisu Khrist u long ki kam bah ha ka jingim jong ngi. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 8 ka ong: Namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit keiñ. Ka shithi u Paul sha ki nong Hebru 11:1 ka ong: Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. U Blei da ka bynta ka burom ka jong u. Amen.